Ngilong ki jing thao ki bala da yo jing mentoi la de ni kloi ban ya sam ni ban share shiki wei ne kani ki video ong ipi wat le kumta kumlo polo ka teng di Fernan Rani ma pediak sabai pi sashi sien kani ki video haba yo jing mentoi nakano no ka video smo bhawat share ki video henrei share ya ka link ki parlo ko jongi na po khasi data channel ki yaknu ini ki jinge babun na pedeng jongi ngi sam ngi share kita ki video ki jongki haki WhatsApp haki Facebook bat kumta ter bat kani ke bu jeng ki nomor baka di kalat kamai ke jongki bat la de share no de kiwi pat ki rukam la kalau ki social media ki jongi kan pendu nong ye ki hendrai ya kani ko abanong buat share ke video share ya ke link ke bemut ke link na ke YouTube channel tela pi internet ya kanu ke channel ya kanu ke video ke jongki omdai tang jongki wat jongki we ru share ya ke link mo share ya ke link ke jongki khnang ba kibriu kin let chakatu ke channel kin let chakatu ke jaka badan ya ke video hapo YouTube bat bikila ban page ya katu ke video hapo YouTube bat katu kan ya kersan ya ki namar ka day ka wei kalat kamai ka wei kalat belas ngi ke jongki ka baki kila pelut por ban shna bat kumju ru ban ai ke jing tip na bata ngi ki pajba ban nam ta jong kri khasi bro ka wei te sungba ban ne kini what share ke video share ya ka link ngano mai sima what you share ke video share ka link te ngakwa ba phin buram pat ya kata jing trish tom pat jong kini ki wei pat ki perlo ke jongi ki bla trish tom ban shna bal wan ra pi jing tip ki ba kerpang ba ken sai ba te yai kersan ni ki da share ya kaling om ni ke video mo ha bai dei pat ba ni ke video jonga halor ke stigmatization kini khnat sngi ka khamduna ka view nganget bon imat kila sngu thu spang ni stigmatization ri wala ka taru ngakwa ba phin ye share ni video na benta ke jing bah ke jing mentoy jong baro namar ba kaskan namar kini ki video halor stigmatization kan yarap ingikum ke imlang salang ba omdei tang ta hauni COVID-19 re ki jingpang ki babon ba ki bala bandan nak imlang salang ke jongi mo ti so ba ban share kini kawai din kawai ki dan ki benta ki bon benta kani ki benta ka balai jong kata stigmatization ba gan IP menta ba kumno ban le la dei pat ba phisha stigmatize la dei bi phisha pin madong la dei bi phisha nyu ben kumno phi dei ban le ki gilat bi phi la ban le kum ita ibreu ibo sha stigmatize mo dan spoutli ki bangan IP menta ka wei hedin ka wei ka baning kong ka ba phi dan kam ban le la phi sha stigmatize ka long ba phi ban wat ye ki jing yarap mo te la phi kala ban long na benta kinu ki jing pangru kala ban long ni COVID-19 ni kala ban long ki ki jing pang ki ba phi sngu thu ba phi sha pe ben sha nyau ben sha pe madong hakas nong ka thau tang na ka daw jing pang jong phi ka baning kong phi di ban le ka long ba phin wat ki jing yarap ay kijing irap nakalong nakatana ka kya ni nuwa kijing irap hakaliang ka counseling ni wat kijing irap nakiimlang sa alang naki bor peniat kenang mapila ban yo ki dawai dashin kenang mapila ban yo ki jingmentoy nak sarkar ni nakšnong ka thala ni nakno ka tanat ka ba day ban pej ya kata ka jingpang ka pidan hakamet ka jongpi ka baar ka long wat ngai bon na padang kini ki breu ki ba stigmatize fi le keno fi le ni ki ba pej madong fi ki keren ki kentien ki baki kimtip ubriu hi ubala shai ubala smuthu ubala tip sepang ta jingpang nyu ben fi de tang na kada ba 4 shai 4 tip yo ban pej madong yo ban keno lai pho jaj lai pho kom teng la da sngo shi sngo ka ju ka baki ong ki breu wat ngiru ni poi ban nget nak ta ka daw ka baar ka long wat nget ka balai ka long balan pisastik matai si wat re ka dan kan ki jing sngo rem kan ki jing sngo ting jing sus ir ban mi paj ba ngile ban ri ila de namar bangi ting yo kata ka jing sha ka dokti jongi yo ka nang sni ka nang he ta ka daw bhabi mburi no hayeng ni bhabi mi lek nyo shano em kam long gum ta kham tam ba ide buni COVID-19 ni le ka dan kam yengi bingin mi shakhmat bingin pan ki jing yaram te om tang naki nakatanat ka kwat kya andre wadru ni bahi ngasem wadru ni balang lani ni kinu ki kinjakin hun ni ki NGO ni seng balang ki bala benyerap yengi halor kan ki benta tidak kaburi mengil di lar daily buni COVID-19 kan bu jungi lok kat ya badan ni ki mlang salang khamdam ki bayi bethan jungi hagi yengi sem ki jungi tikata kalong balai ba wat om ri kebesaw ba kalong ba pi pimdei ki jingpang pila banong kita bayo pang TB pila banong kita bayo pang HIV AIDS ni kanu ru tinre kamut ba pi dei ki jingpang dan ni kala banong ba pi yo pang ini COVID-19 ru ndai kamut ba pi dei ki jingpang ndai pi dei tang kita ki bayo ya kata ki jingpang
semua ban syai kata mo la da pi stigmatise kamut ba pi de ke jingpang ba pen sngora mi la de hendrei pi de tang kita ki breu ki ba yo ke jingpang pi de tang we ni kita ki we nak imlang salang la ni para benriu hi kumbangi ki ba yo kata ke jingpang kabamut habayo kabamut laru ban pen koi laru ban pen khia ban rat ru na ki jimut jemput khat ki jongi bangi ngim de ki jingpang hendrei ngi de tang kita ki bayo pang ban ngi dan kam ya ki jingpen khia ngi dan kam mi ki jing rap kabasan kalong ba la ring stigmatise hi ngim de ban bu nut la da ya de bat ki briu ki ba ai ki ni ki jing sakri pat ba bon apeng jo pi ngi pi ai ni ki jing sakri pat ba hagi hospital bat ki we te la da stigmatise ne sha pen mat dong ngim de ban bu nut nomor 4 apeng jongki ki bakran kumta ki ba pej mat dong kumta de nomor bikim syai kim tip la da de makana ba pi yo yu tau jingpang ru la ni kanu jingpang ba pi dan hakamet ke jong pi ru ngim de ban bu nut nomor kani jing bu nut jongi kala ban pen sngusi kala ban pen thangi ke sim ke jongi kala ban pai ru hadu uput bangila ban pej mat dong kala ban mangi ya kita ki bre ki baju pej mat dong yangi na kani ke daw ngim de ban bu nut ni hab ban yesha nomor ba ke jingpang hi lanu ka khijur hagi jingmut berkhat ke jongi keban riu pat kalong bangin tip khambash phang kata ke jingpang la kalong ke badan hakamet jongi la ni kata ke bajia wat hakaperthei ke bamenta kum ba kalong phang juni covid-19 khnang ban rakani ke jing tip ke jing tip ke bakhamha ke jongi phang jong kini ke bajia ni phang jong no jingpang kala ban pelong yangi bengi ngenom ngeng bengi ngenom la ban pediang yi kita ke jing stigmatise ni te jing pin ban dong ni te jing kren jing kno jong ki briu yangi ya kalong ni yang ke jongi shimen kabahnya upat kalong bangin yarap ban kursan yikiwe la pisngutu pidan hakata benta pisha stigmatise ni pisha pej mat dong wat kelet pat ban yarap lang yikiwe yiki badan hakaju ke benta kamun bantang bangi sha stigmatise la dil ni tang bangi sha pej mat dong no ila di kan pendu mensim no yangi kan penlong no yangi bingin du jingkermen no bingin du no kita ka tak jingmut babah ke jongi hendrei haba pisngutu yi kata ke jingi shem ke jong pi yarap ru yikiwe ban bakin la bat sngu thu kumlo bikila ban ya le kuma phiele ma phiru ha ke jingem ge jong phi hikai ru yiki yarap ru yiki we ki bala bandan hapadeng jong kani ke jing stigmatise ka bopra pat kalong ba ka jingyap hi kamdei ke jingkut yiki ta jing stigmatise nani kamdei ke jingkut jong ke jing jinjar ni kamdei ke jingkut jong kita ke jing yeshem ke jong phi hendrei ke jingyap ka dei tang ke jing sarem ti wat sarem no wat shim no ai kumi kata kumi kita ki jaj rai ban pen mensawi lede lani wat ban tekhat jubor no ai ke jing em lede namar ba ka dei tang kadak jing sarem bat mde ke dak jingkut jong kita ke jing jinjar ke jong phi kamat ke bakhandai pat kalong ke ne bangi hab ban sungthu ba katu ke jingpang ke badan hakamat jong phi kamde ke ba phi jet hi hoi kala penlong ni covid-19 kala penlong kan kibi pat ki jingpang ki ba penlong ye ki emlang salang ban pej mat dong ye phi ti hendrei smobha ban shai ban sngu thu ban bur ki jingmu je berkhat ki jong phi ba phi kham jit hi ni ki jingpang omde ko masli thiet jan chinap na kanu supermarket ni ko mali jit juti na bhot ni ko mali jit piat jit phan na yo ban wan ra si yeng bingen bakan long ki jing mentoi ngi em nyim jule kumta bat kani ki jing kini ki jingpang ru ki bawan la kalong hakamet ku jong pi len ki bahayeng sam ku jong pi kamdei ke baki ki jet hi kamdei ke ba phi jet hi lada philong iwe ni kita ki basha stigmatise ni basha pen mat dong ya kani kamat ke basipho sngo bha ban bot perking bha bat kata kalong wat king sting kala ban long ya kanu ke jingpang ru ba phi dan hakamet ke jong pi kabala ban penlong hi bre bi stigmatise pi pen mat dong pi hendrei ma phi shimet wat king sting ki babon lada kalong doni covid-19 lani la kalong kanu jing pangru haba pidan hapadeng ke jing sumar sumha wat kinsting namar ke jing kinsting ke jong pi kan pin yo daw hi babun ban stigmatize pi ban pet mat dong pi la da phile bom sit nyo ni kita ke jing batai ke sarkar la phile bom sit nyo ya kata ke jing yarap ni ke jing yada ke jing sumar ki ba ke sarkar ka ai lani ki doktor ki batha pi lani kadong kesnong lani ki asa ki batha pi ki yeng ki sem ke jong pi la kala ban long ru wat ban le quarantine ru ada pimbut perking yaki kan penlong kesnong ka thau ban pet beng ni pi ban pet mat dong ni pi kala ban long ba pi shimet ti pendem ngoi ta jing pet mat dong jong ki we ndrei kani kala ban khata pat ki babun ki ba yashem ya kaju ka jing yashem ki badang le ki ju ki jing yada ha ki yeng ki sem ki jong ki la ban sha pet mat dong wat ma ki ru
ti hendrei lada dei baka sarkar hi lada kanu katanat kabetha IP banle lada kalong banle quarantine lada kalong banle ya ki jing yada le ni ki jing sumar ki babon sngo bha ban shim khia namar bala phem shim khia ma phi kala ban bu jing e ya kadong kasnong kala ban bu jing e ki imlang salang hi borok away hoi kani kamat bashporu ka kenthuk wat ye kita ki baai ki jing sumar ki hospital wat kita ki baai jing sumar ni ki jing sakri pajba ki limti singkien bat ki way bangi dei ban bot renti ye kita ki jing bah bethak sarkar la kalong ban le khoi ni la kalong ban shim ye kita ki sinjam ni kita ki kendon bangi dei ban pen khoi ti la dia le ngi ban sumar le dia shibun ru na padang ki perlok jong ki dan hapo ka jing pet jing bena jong sarkar ki jaka bo pher hakani ke jela la kalong haki hotel ni la kilong haki school ni hakano ko bentaru ki hab ban bot perkheng omde namar betang bakita bekiwan nasabar hendreiru namar ba ki de ki doktor ki nurse ki baai ki jing sumar haki hospital ki joki hakapod ki dan duty te kimbansi ki hapan bot te kani kalong ko jingai mensim ya ki pajba hiru boro khaj bangi de ban bot renti ya kita ki jing batha jing sarkar khamtam la de ba phiwan nasabar ko phidei ban bot renti ya ki jing batha sarkar khnang baka nambu jing sir ya ki imlang salang batkan pelajru shibun na kita ki jing sha stigmatize jing sha pet mat dong haki dong snong jingi wat haki imlang salang ke jongi ru kumjo kini kilong kita ki mat chpotli ki banga la ban bu renti ki ba phila ban le la da phil day we ni kita ba sha stigmatize phila ban nang don chu ru phila ban bu e kita katkum ke jismo bet ke jong phi te hnrei kyari la dia nak ba nyoben kyari la dia nak ba pet mat dong kyari la dia nak stigmatization namar kani kala berman ra ki jing smusi ki babon ki mlang salang jongi ba ka jing pa ya praru ki ying sen ki jongi ki dong ki snong ki jongi tingin ai la ka jong khti ka man khti ka diang bani kersan iwe pan da benta jong kita ki ba ya shem ki ni jing e batru kumju kita ki ba ai ki ni jing sumar le ni ki jing kersan ki jing sakri pa ba haki hospital paglinti singkin tingin ai jing kersan iwe pat khna bangin long ki jing kurkhu da benta ki mlang salang hi brok away ti try ngadon tangkat ni hi ki banga ngala panai adeng joki yementa subaban share kini video boro kiti benta banikong baar balai jokan stigmatization ti subaban share khna bukan long jeng kerku ban long jeng mentoy hi babun ti rakani video an kunno halor ke stigmatization bagane shem pat phi hawai pat kapor ki pat ki judge video hakani ke jo channel ke jonga ti sahisin keteng jo ka different rani kulesh